Facilities for people has improved substantially. U Myntri ba dei peit ïa ka tnat ki kam ïalehkai, Bah Shakliar Warjri, u la ong ba ka sorkar jylla ka dang ïai thmu ban ïoh pynlong ïa ka National Games da kaba bynrap ba ka sorkar ka la dep lut ban pynkhreh ban ïoh pynlong ïa kane ka lympung. U la bynrap shuh shuh ba ki la don bun tylli ki stadium bad ki indoor hall ïa kiba la dep tei ha baroh kane kawei ka jylla. Ha kajuh ka por, une u Myntri u la pynbna ba ka tnat ka thmu ban pynkynriah bun ki jingtei sha New Shillong Township namar ka jingkhapngiah palat ka nongbah Shillong. To entirely shift to the New Shillong Township, which I feel it's much better. It'll be much easier for all the athletes because traveling in Shillong, there's a lot of traffic, so it becomes a little difficult for all the players and athletes. So we have a plan in place to shift most of our coming up, the infrastructures that will come up, will come up in the New Shillong Township. U Myntri ka tnat Animal Husbandry and Veterinary, u Bah